Kirish Bakhuid tong in Dubai nagabinda Louis Hemsworth body Angelica Rambai Jing Jatai Bamjuk Minsiam Jung Midway nagabinda ka Jinkoi Jinkia Jong Meltarai Kurba Ropting Kurba Jopla Sun Amanda Kurba Agatha Kurba Alfonsa Kurba Afrelisa Kurba Danny Paul Kurba Carlando Adrian Paul Fabian Paul Duwairu nagabinda Shailin Renga Banyo Yaka Jingaiga Jinkoa Jinkia Laispa sapula. Laispa sapula. Sngi yau jisu nagabinda ka naga step tongin IT ke jing dumo jongi baro ki kon ki bawan nagabinda ka jing koi jingkia bad ke jing duwai pen koi duwai ru nagabinda ke inner healing retreat ka ban stang la shai ka sngi bad kum juru ke jing dumo shime jongi ha kerteng opa baru kon baru men sim Bakhuid amen ka jinga e jongo trai jongi jisu Christ bad ka jingi jongo Palei Lembat ke jingya sulak jungmen sim Bakhuid kindon rengka bat pi barong Rengka bat hero ko himen ko para ke jimpule min dakas ni ko kot ver ingi vei pai vei ben im ya ke jingim ka Bakhuid ke jingim kalam tobria tonginak sange shipor ben kuslai halor baharo kita ki pop ka bapin dingit ya ke jingim jongi ha ka perkat ka perdain ha ke jing snow jongi ha ke jimur jimbar kha jongi ha ke jimur dur jongi ha ke kran ki kana jongi Kotrai jisu map yangi site kud yangi na bar ki pop ki bangi lale nga plan how blay button board badho bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jimper khat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat chunga da ka jingle palat chunga da ka jingle palat bakra pe chunga na markata nga karpadia kamaria Bakhuid kabaya isa ka teisoti ya ki angel bad kiri koi bad yapi ko himen ko para benduwai na gabinda chunga how try ublay chungi ublay badan board bar wini sune yangi badandala map igi pop chungi unilam yangi shaga jingim bam jekut amen try can rat ko play isne yangi try can rat ko play isne
jongi penim yangi Trai kenrat ko blei Sngi Trai kenrat ko blei Sngi Kristo map ko Kristo rap ko non penim jongi penim yangi Toong in nia duwai. Ni duwai lembaga jinga side lem jung Ignatius Bakhuid janga Antioch balayap mater. Bangin bu yagi jing domu jung ibara hau jisu bawin karku un ben gantang yangi. Ko blei badon bor baro by im junam may uba pendeng pensin Yaka met bakentang jonga balang jamme daga jimpla jinge jongi matir Bakhuid to aingi karpart bakumba ka jingsha shitom badon buram kabangila ken ma mendakasni kala ai hawu Ignatius Bakhuid ka Antioch yaka buram bam jekut kumdaru ai kan trekam nagabinda ka jingeda baklem kod jongi da utrai jongi Jesu Kristo kon jome uba imbar san sha renkat badme hage jingelong kawe jong men siem Bakhuid uble junom la junom Amen Kajing pule na kakishti jong Paulus Bakhuid shiki Kristan a Ephesus. Paulus apostol jong Chris dakamon ublei. Ha kiriu khoj kibalong ru kiriu ngaj ha Chris Jisu. Kajing ai happy berkajing sok na ublei ukpa jungi. But now utrai Jisu Chris. Anya ro ya ublei bad ukpa. Jong utrai jungi u Jisu Chris. Ubalakirku yangi ha u Chris. Da kecingkerku makanja mensim baro ha kijakka beneng. Kumba ujit yangi ha ukris. Shua kecing seng nongrim ya kapertai. Bangin long ki Bakhuid bat ki bakrem tobre hakmat jong u. Ulamang lupa yangi ha kecing dit. Bangin long ki kun jong u Jisu Kris. Katkum kasandur jong kamon jong u. Na kamenta kecing yaro ya kecing ai badon burom jong u. Kaba ula tesai halor jongi. Hau kun ba i jong u. Hau Chris niyo ya kajing suspa ada kasnam jong u. Kajing map ya kipop jongi. Kat kum kaspa ba jong kajing ai jong u. Ya kabawla the kerhai hangi. Naba ublei lapan pau hangi ha kajing stat bar kajing syampang baro. Ya kajing maya jong kamon jong u. Kat kum kasandur jong u. Kabawla mang hau Chris. Kum kajing penbit penbiang nagam ta kaya kababiang. Balum lang kawai hapo ukris. Ya kiai ki ba habneng. Ba kiai ki ba khendeu. Kaktin jong utrai. Semua yang boleh Santo lek pra no val news pa prapunyo. Utrai, ruai jing ruai temai, bule ki kampela. Ruai utrai ka jing ruai ka batemai, na putrai ulale ki kampela. Kamon baksang tiba kujongu Kiwan lam jing penim jongu hangi Ruai utrai, ruai jing ruai temai Bule ki kampela Utrai upen menala gajing jo
kabor ba benim ublei jongi ya risa da jingmen pertei baro ruaya ro ya kenoi ublei jongi ruai utrai ruai jing ruai temai buleki kampela ruai kenud ya utrai ya duitara puturoi risa jam yusim utrai toker kodur yau paru pertei pa pertei bat ben riu pa shong apa ruai utrai ruai jing ruai temai buleki kampela Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ngalong kalati ka jing sisya bat ka jing om don banwan chau kwa lai tandanya. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai don rainkat bat pi. Kai jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Lukas. Kaburam hame ko try. Hakata kapor utrai uloong. Kordit ya pi namar pite ya ki mod jintab jong kinong ya tulupa ya ki ba ki kpa tamen jong pi kilapan yap. Kumta pilong ki sakhi bat pi menjur ya ki jingle jong ki kpa tamen jong pi. Naba kilapan yap ya ki bat pi pat pite ya ki mod jong ki. Naga nega daw ba ka jing start ublay kalong. Ngapha ya ki nong ya tulupa bat ki apostol. Ya ki kato kanengut na ki kinpanyap bat kin ban ben. Bat kumta ya kasnam jong kinong ya tulupa baro ya kaba penplay na do kabaseng ya kaperthei. En sapan jingken na kane kapateng. Na do kasnam muabel hadu kasnam usikaria yau ba lapanyap hapdeng kaduan bat kajaka kentang. Hoot ken nga ong happy ben sapan jingken na kane kapateng kordit yapi kistat ein namar pilashim no yau shabi jonga jingstat pi yalade pimtre bandrung bat pikhanglat yakito kiba dang yarung kadbau jisu udang mi no na kata kajaka kistat ein bat ki farisi kilas dang ban wodong teng e yu bat ban penshra yu ban kren perchang sapang bon ki e da kabariam boj artad yu bat kem daw yu hake e kaba un kren ka gospel u try kachingiro eme ko Chris Kohimen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Minta kasni kabalang karake ya kasni ken mau buram yau Ignatius Bakhuid ka Antioch. U bishop u balai hardin Petrus ulong baningkong nanda iwadus nanda u Antioch u Ignatius. Kumbangitip u Ignatius Bakhuid ulayap mater. Bad ula trang dik ben yap mater bad kat kum ka history jong ka jingim jongu ka ong ba
ulalong ubishop ubaim yaga jingim ka Bakhuid badulak trang yaw Jisu badula yang saki naga bendau Jisu kat shaba ulei kat banang ra yaw sharom bandu brat yaw shakimrat kalau ula to lupa shaki bangait harom bakim de ban kanglat yaw matna kaban yap mater to ula kendu yaki ba kide ban yarap yaw ban yap mater hadu kata ula terang bandub yalong kawe badu Chris namar bale ula im yaga jingim Bakhuid uni ulong unong yalam lese ngitip kadeha Antioch kala kot yaki nongbu jongu Chris Kristan kabamut kade ha Antioch kabalang kala Roysted bad ulalong bishop jonga Antioch bad khaba ula im yaga nega jingim ngideben soto ula ring jimot naga jimpule beningkong kabangila puzon minda naga shiti jongo Paulus bakusha Ephesus but uble ula jid yangi ha uji Chris banlong ki Bakhuid but banlong ki baklam tobria kane kalonga jingang nur jonga bane bale uji ula wan shakane ka parte ban pinkantang yangi uble ula pelong ya ujisu banjid yanga badiapi banlong ki Bakhuid banlong ki baklam tobria kane kade ka jingang nur jonga bane haba u ka bane ka pe engi vai pa evai kumjuri ki mater baro kumjuri ki recoil baro ki bala im kane ka jingim kila sauto shai kadar ya ka jingang nur jonga bane ha ka jingim krastan jongi ngide ban im da ka bas ngautu ya ka jingang nur jonga bane bun ki brio ha kane ka juk ka baminda ki im katkom ka jingang nur jonga porte lese katkom ka jingang nur jongi paralo katkom ka jingang nur jongi ki porte ke ba kring yangi kat ngu jingang nur jongi brio ke ba ya trailang batki kane kade ka jinglong jombon ki brio ka jingang nur jonga porte omde ban im ha ka jingkoi ka jingang nur jonga porte omde ban im kalam tobria ka jingang nur jonga porte omde babaro ki bangait kin poisha baning ka jingang nur jonga porte kalong ba duna ba ki brio kin poisha shabaning ka jingang nur jonga porte kalong ban penjot ya ga jingim jongim brio lada ngi pinyasrim ya lade shakane ga jingang nur jonga porte ngin sa poisha ka jingjot ngin sa poisha shaka dujak bad habangi puson naka gospel ngiosngo ki piracy but ki Jew but ki patman jongi Jew kila im kumno kim shimla angnud ya ka baning namarba kim shimla angnud ya ka baning namarba kila kamp nyade but ka parte kabama ki im kila kloy ben penyap ikinongya tulupa kila kren kila pasiao kila perta ya ka jingang nur jonga baning haba ki prophet kinongya tulupa kila one ban yatulupa shaki part Israel but ki pat men jongi Jew kila lekum no kila penyap yaki don gi bala sha penyap ha perdenga duan kane kalonga jingetu jungu Jisu na marba pilate ya kamot nagabinda kinongya tulupa kabamot pilate ya kamot nagabinda kinongya tulupa ban pinshisha ya ka jingyap but kumjuru ban peni ya ka dakashin jonga jingkut jonga ta ki jingikai kabala wan hiat na bane kila pershang ban kang kila penbana ya ki paidba ngimdon kam ban tingshu yaki ngilatap lupa yaki kasur jongi kam savashu namar kasur jongi nongya tulupa sur jongo ble kapin pindut ya ka jingim jongi brio bun gi brio ki bakwa ban em kadba mon hakane ka parte kim sautanat satya ya ka sur jongo ble kim sautanat satya ik jimpin bait naki bayid batoin jongi kim sautanat satya ban wan pai shautrai damar kilang ngam jilliu ha ka jinkring bat ka jingtenju bat ka jingpin shoy jongane ka parte bun gi kinna bun gi samla bun gi longkome longkupa bun gi nongyalam ki im hakane ka dur bat uji suang komno ya ki nongyalam ki bakum kene kinum yo ya ki jingkorko bat ki nongyalam kum kine kilong ki bakanglat yalade bat kum juru kilong ki bakanglat ya ki wai banwan pai shaw Jisu tengi ngi don halo jongi iwai pa iwai ya ke jingkit kli ka ba palat liam ban yalam iki bryu sha ubale
Da kaba im ya ka jingim kaba kuin, da kaba jim im ya ka jingim kalam tobria. Lada manga bad mapi, ngim kitkli ya ka neka kam, lada ngilong ki dao ban yalam ya kiwe shaka pop, shaka jingsiniu, ngi haban kitkli arsha naga binda kita kam. Lada de ki bigi pa, lada de ki kon samla, lada de mangi ki rini amru, kakaju kado. Lada ngilong ki dao ban yaladeru ngile pop, ya kiweru ngi penchoy ban le pop, bad ngilong ki ngi kalalong ki dao ba pindut ya kiwe ban im ya ka jingim kaba kuin, ngi haban jubab hakamat uble naga binda kini kam naga daga dao ngi shimet ngi de ban kya ba ya ka jingim men siam banginum long ka dao ban pen shoy kiwe nginum long ka dao ban pen tingit ya kiwe nginum long ka dao ban pen jot ya ka jingim chong kiwe da ka tin jongi ne da ka jingim jongi ne da ka jingle jongi ko himen ko para ha ka ne yu kerish Bakhuid tongin duai komu akne Ignatius Bakhuid ka Antioch ngiru ngin kitkli ya ka kameram jongi banlong ke ba pinbriang ya ka jingebi jongu Chris wat ladangi de ben yapru na ka benda Chris tongin long ke ba kloy ben pediang ya ka jingi mater ngiduai na ka benda ka ne ka jinga ben yang saki na ka benda Chris jisu be it ngis ngu yame ni it yame na ka benda ka jingir spoon jame karku kardo ya bauro kini ki kon ke ba shimenda ha ka ne ka mas Bakhuid ki ba shimenda hangne pat ki ba shimenda ha ka online karku kardo baro ki bas ngap bat ki puson ya tinu belai bat ki pinbriang ya tinu belai kenamba lempa ka jingim pasaki jongi kinyo ya ka bainong ka ba mekular na ga binda jongi en yaro ya utrai Jesus Christ tongin yang tongin pla ya ka jingi ka jongi ngangit hau play pa ran bor baro nang tau ka beneng bat ka kindo but how Jesus Christ kon mamarway chungu utrai chungi yaw bala puna men sim Bakhuid yaw bala kana ka Maria te soti yaw bala chalabain popon Dios Pilatus la sanat panayaw la yam patep yaw la kiya shikibaya hagasni ka balay na mipan kibaya la kiyo shabeneng ushang shikamono play pa padon bor bara nang da anwan pan ben bishari kibayim badibaya ngangit o men sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingesilo ki Rikuid haga jimap iki pop haga jimi pa ka do daga jingim bam jikut amen Laispa Bakhuid. Betkane ka cinterwa beyangi kotrai kat ka bangi don kenrat ngis ngau babana ciknya jong metrai ciknya jongi cingem jong metrai to ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kalong ka ba priang hun ha ublay upa badon bor baro Trai priang cikja lekti jongki na benda kesiro rong feteng sulu kasi mentoyengi dalam palang cuy jongor waroi to ai baga jing tarwa kinia jonga jimane jongi kalong ka ba pin snobha ya me ko trai ubala pidiang yau Ignatius Bakhuid usimbo kew jongu Chris ya ubala pelong upo Bakhuid lemba ka jingsha shitom jonga jingya matir jongu da u Chris utrai jongim Amen utrai undon renka bat pim token tiu yalaki donod tongin aingu ya utrai ublay jongim kasong hong pat kade da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jim penim yangi kamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rat koppa Bakhuid ko blay badon bor bat bam chikut
Namar ka snam jangu Ignatius Bakhuid ka Antioch. Ya ka bala Palei ben pla ya ka kerteng jame. Ha ka ba pertu bod ya Ukris. Ka pen pau ya ki kam ba pla jame. Da ki ba me penchanai ya ka bor jame. Ha ka jing talot jangi. But me pen kalai ya ki ba talot bor ben saki ya me. Lemba utrai jangi u Jesus Christ. But namar kata ringkat ber ki bo jang bening. Ngi yai mane ya me. Ha ka ne ka pertai. Da ka ba pertashi junam shaka buram jame. Bakhuid, ustrayu Lait-ïa, neng Palei sawada kaburam jome. Osana, Osana, torwayu Palei shajrom. Osana, you Palei juno. Ko para tongin trang naga binda ka jimben slay jung men siam Bakhuid halo jungi bangin duplong ki kun ki Bakhuid ki baklam tobria naga binda ban yang saki naga binda Chris aga jingim barakaway dash sham melong Bakhuid katrai katmei jong ka jingkoi barom nemar khatangi karpadia me topen koid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen sem jame kum ka umjer halo jangki bakin kalalang yangi kamet barkas nam jangutrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala kamons ngba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upo badda ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halagi senran uong tushim batabam nakane pe baro Nemar ka ne kalonga medjanga yakaba enaiti naga benda jumpi. Hakaju keru kamendala lebam ula shim yaga kuri badang kabaingu biang yame ula ayaka halage senran uong. Tushim batu dina kane pi baro. Namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batimai bad bam jikut. Yakabayan penmi naga binda jumpi, but naga binda ki babun, naga binda ka jimap iki pop. Palei kane ban kan mau yangam. To snam bakardor janga Chris. Ta pen kuit yangi. Pen kuit yakamen siam hadim pen kuit. Pen koi pen kia yaki bapang ki bashitam. Yada yangi nau bamen neki klam. Kajimaya jongka jinget. Katasin bangi bam yune upu. Bangi dinakane kakuri. Yap jong me kotra dadadu menwan Namar kata ngi ki bapen menda ya ke jingia bar ke jimmi pa jungu ngi tarwa habe kotra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jimpenim ngi da ai ngu aidem namar melanyu yangi ki babit benya hakama jamme parman shakriya me ta ka bas ngeverit ngi karpadia me Bangi ki bayo binda hakamed vargas namu Chris ngilong ki bala penyat likawe da umen si Bakhuid. Token mau kotrai ya kabalang jengme kabala priang hasatla ke perthei bato penjana ya ka ha ke jing rangkat badu Francis ukpa Bakhuid jengi uwal bet marwain u bishop jengi
kakan hun ki bishop bat baro ki lengdo tokan maulem ruya ki hanman ki para sunrang bat kan thei ki baliathia da ka bakrman ya ka jing me pat bat ya baro ki balaklat no ha ka jing isne jong me to priang ye ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yang i baro ngi kerpat ye me baringkat bat kamaria the soti Bakhuid kakmi jong ublai ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro ki Bakhuid ki belapen sing bahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bentalem ha ka jing embom jukut bat bangini ro bat pendan burom ye me daw kun jung me u Jesus Christ Dawu lembadu badhawu kallang hamayu blayu pa badan bor ha ka jingelong ka wei jung men sem Bakhuid barro ka buram bat ka jingero junam la junam Amen. ko men ko parato ngin duwai nagabinda baro ki jing tumu shime iduai nagabinda ki bayid batoin jangi ki bapang ki bashitam iduai nagabinda ki balaklat iduai nagabinda ka inner healing retreat na dula shai ka sngi ba baro ki bawan ki niamadi ka jingi kar pang jungu jisu iduai ro nagabinda ki bapang baro ki bensawan binda ka sngi nagabinda ki jing duai pen koit ba baro ki niamad ya ka bor ba jungu jisu hello jangi Kopa jungim, baha bening kalong kabakui kerteng jume, kanwan di baha jume kalong kamon jume, ha kindo kumbaha bening, toa yang iminta ka jimbam jungi kamahala kasngi, batama pingi kerengkang jungi, kumbangi rungi map ikabelis niu, badwa deram yang isha ka jimban shoy, rai tapelait ingi nagabasi niu. Top light yang ingi karpat ko try nagijing siniu barro, haga jing spoon jume, Toy jing suk jing sign hagis ngi jungi. Kinam bada ka jing arab ka jing is ne jame. Ngilait bada bona ka pop. Ban ngin yo jing edana ka jing jin jar barro. Kat bang idang ap ke melendi aga jingermen Bakhuid. Bad ka jing wan pa jung nong penim jungi. U Jesu Christ. Kotrai Jesu Christ me u bala ong haki apostol jame. Ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe de ki pop jungi, Henrya ka jingai janga balang jame, bad ha ka jing spoon jame, to ai haka ya ka jing suk, bad ka jingat le kawe kat kum ka mon jame. Mame uba im bada basensha, junam la junam. Amen. Ka jing suk utrai kandon bada bor rengkat bat pim. Rengkat bat pim. Dap da ka jingi do Christ tong ni ai Marcel ya. Lam bro du play make it keep up birthday to scout sene yani go kun lam bro du play make it keep up birthday to scout sene Hakami ukun lambro jonga bale, hakami ubakit naga pop jonga parte. Sukita ke bala korcha ke jinga wai jonga ukun lambro.
Kamerdas nam Chris. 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 Trai jisung is ngam yami ro yami mane yami nagabinda ka jing kot ka jing ver yami vai pai vai Balongi Bakhuid Balongi Baklam Tobria Balongi Basaki nagabinda jame Balongi Bakindi buram yame aga jingim ka jangi ko jisu bayit kaner lakati jame halo jangi vai pai vai halor ke ba phange bashitam baro ke badon ninda hapdeng jangi
kiba duai haka online ai bakinang yo mari ka bor jame halo changki jisu bai kata ya kiba pangi bashitam pengalai ya kiba pop bakinang yo ya ka jingai ya ka jingkoi haka jingem changki kindi buram yangi bai minda ai boring ye bai jisu pen doi pen kia ya bar ke ba pangi ba shitang ke ba duai na jingai ba nanjan but kum juro mena pen ken ye ke ba yam sosi halor ke jingla jangi ba ba toin jangi jisu ba ye karko kardo yangi pen sle yangi pen gandang yangi kersiot dia yangi bangilo ki kon ke ba paisha me hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus, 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 Jesus. In God, in Jesus, I Lord, in Jesus, I boring in Jesus. Penslay, Ami Barro, Dakabor, Jame, Dakabor, Tamai, Jame, Jesus, hallelujah, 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 la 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Tong in near Dubai. To ai ba upa beneng uba ngela pediang ha kasngi buram jong Ignatius Bakhuid un pendemai yangi ko trai bato un pelong yangi ki kristan ha ka kerteng bad ha ka kam da u kris utrai jongim amen utrai un don reng ka bat pim ble badon bor baron karko yapi upa baru khon baru men sim Bakhuid amen ya lesuk ben penbana ya ka kubar wa pha jong utrai da ka jingim ka jompim Isu yang lei. Tan spotlight. Kaburam hak power kuno mensim Bakhuid, bara long ma menengkong kunjung utama berawat nam amen. Enyeroyo trai Jesus Christ, nam amen.